Kublai yepi baro ki parlog ki baju sultanat ban skap ban pej ki jingruai khasi bar kumju ki baju sultanat bha ban pej ru yegi niki film khasi hane kapor ngadon haka studio jong ka LJ Film Studio parlog ngadon ban pentip shapi bangin pelait ya kawai ka jingruai khasi kabala shim naka film halano seb ya kane ke jingruai shapi ngan her la penbet penbiang lani la kompos dei ba kermen umba ban arwai dei ba di barban umba bat ikong iba warba bat ya ka jingtem jingput hakane ka jingruai la penbet penbiang the way na ki music director ki baju tembha haki film sound kombangi tip baro ka kerteng ju dei jojo kumban shupan kan mau ya kane ka film halano sim mensuala jusna tengru haki slam ke balalai la slam ha mensua la jusna teng haka kenja short film kabaki pai ba kilai ka jing kershan sibun ba bad day leng ba ka jing kerpat jing ki pai ba baki kwa bani i ya kane ka film pat haki perda ki bahe lane ki cinema hall ke bangitem tade na kata katau na kalian ka jongi mentai ngila asna ya kane ka film bad ka jing shoot kadang ya skmat bad shen ngi kerman bangin sayo ban pelait no kane ka film ki artis ki bangila bujli hakane ka film banak hakane ka film ki kentup yo samla lam koridor khar mandai u samla don kupar shadab bar ka samla bari khar umnoy kini ki ki artis ki bala ju akru haki music video ki babon bha ki bala pau ki bala ya yo bha jong ka LJ Film Studio Tiki artis ki baak mensuai katu ka serial halau no sep ka ba mensua ki berangi don benta tak duduk mentah hak ni ka film udai satang ubak stanwell mani ha ka ba ubak stanwell mani ula shim ni ka benta negative rule la ne kumu villain baki ong te ubak stanwell mani kumbangi page hapor ba shooting udai sisa ubri ubabet banak kumbangi i ya kan ka rule bat ngingit scam bakane ka jingbet jumba stanwell hakane ka negative rule kan kring bhai ki pai ba hakane ka film te ya menta swa paralog ngin sakhi yakane ka jingruai kabala shim hina kane ka film halano sep kabala ai kerteng shapingan her ya kane ka jingruai paralog ngin plai pai ba haga khatwai tarik haga por sanbaje janmet haga YouTube channel LJ Film Studio ngingai pai ba baphin ai ka jingkershan ka ba purai kane ka jingruai ban ngingai ka ni ka jurai kan sakring bhai phi pai ba bat ka ban sapen so tanat shushu ru namar kumbangi i ba ki jurai ka LJ Film Studio ki dei ki bla ya yo ba du kata ta ba ka bala kring bhai ki pai ba ngi ba ka ni ka jurai ru kan kring shushu te tang de kini pai ba ngi kerpat phi ba phin ai ya ka ni ka jingkershan ba phin pe ya ka ni ka jurai kan mau ha ka khatwai tarik ha ka por sanbe je janmet ha ka YouTube channel LJ Film Studio khublai shibon